Nyngkong nyngshap ngi sngew ba ngi don ïa ka daw kaba khraw ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la pynlah ïa ngi ki paidbah nongjied na ki 58 tylli ki ADC constituency bad kyrpang na ka bynta ki 29 hapoh jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kaba kynthup ruh ïa ka Arwar Central constituency. Ba ngi la lah ban ïoh ïa kane ka sngi na ka bynta ban pyndep ïa kane ka bynta kaba khraw bad kaba donkam eh kumba la buh beit buh ryntih da ka riti synshar jong ka ri India na ka bynta ba ngin jied thymmai ïa ki nongmihkhmat sha ka District Council ka jong ngi. Ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh sngewburom shikatdei eh na ka bynta ki dorbar shnong ha ki shnong kiba pher kiba pher ha kaba ki don ïa ki polling station kiba la shim khia na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh sngewburom na ka bynta ka tnat pynïaid election jong ka sorkar jylla bad ka district administration hi kiba la lah ïa ka ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka election hapoh ka Arwar Central constituency jong ngi. Na ka bynta jong ka Voice of the People Party 7 Amlarem Circle nga shim ïa kane ka bynta ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh sngewburom shikatdei eh na ka bynta baroh ki paidbah nongjied kiba la mih shitrhem mynta ka sngi na ka bynta ban pyndep ïa ka hok ka bynta ka jong ki ban jied ïa u nongmihkhmat uba thymmai sha ka District Council na ka bynta kane ka samoi treikam jong kine ki 5 snem ki ban sa wan. Khublei shibun eh ïa ka por kaba kordor jong phi. Khublei shibun eh ïa ka jingshim khia ka jong phi na ka bynta ban pyndep la ka jong ka kamram. Nga ngeit phi la leh ïa ka bynta kaba dei eh, phi la jied, phi la rai bad kaba kongsan tam halor kita kiei baroh. Nga sngew ba ngin shaniah pat sdang ha ka jingïalam, ka jingpynïaid bad ka jingibit jong U Blei uba na jrong. Nga ngeit skhem ba U Blei un sei thymmai ïa ki nongsynshar kiba thymmai kiban mihkhmat sha ka District Council jong ngi ha kane ka samoi treikam kaban sa wan. Ki briew kiba u la ibit hi ban jied na pdeng jong ngi saw ngut nangne napoh Arwar Central constituency. Kumba ong ka ktien, may the best win. Ai ba uta uba bha tam na pdeng kine ki saw ngut un ïoh ïa ka jingjop. Nga sngew ruh ban ai ka jingkhublei, sngewnguh sngewburom na ka bynta baroh saw ngut kine ki para candidate kiba la trei shitom, kiba la ïaleh shitom na ka bynta ban pynshai ban pynsngewthuh ïa la ki jong ki jong ki nongrim ki jong ki. Nga ngeit ba kiei kiei baroh kumba nga ong mynne kan shong ha ka mon ka jong uba na jrong. Na ka bynta ïalade shimet nga shim ruh ïa kane ka lad ban pynpaw ruh ïa ka jingpan map na ka bynta jong phi baroh ki paralok ki parajor kiba ïeit ha ki shnong kiba pher kiba pher lyngba kine ki campaign kiba ngi la dep ban ïaid lynti. Ïoh don kano kano kaba nga la kumlait ha ka ktien ka thylliej kaba nga la pynsngewsih ban mong ïa phi. Shim ba nga long tang kum u briew ba don shibun ki jingna ki jingbakla, wat nym thew wat nym dap ïa kita kiei kiei baroh. Nga donkam ïa ka kti kamon kti kadiang ka jingïalam lynti jong phi ban sneng ban kraw ban pyni lem, khamtam ïa u khun samla ka jingïaid lynti kaba dang jrong shakhmat. Sa shisien pat khublei shibun eh na ka bynta jong phi baroh ki paidbah nongjied. To ngin buh ka jingduwai ka jingkyrpad ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba un isynei ban ai pat ha ngi ïa ka synshar kaba thymmai, ka synshar kaban ïadei dur ïadar, ka synshar kaban long ka jingshisha ka jingkyrkhu ïa u paidlang jong ka Arwar Central constituency jong ngi. Sa shisien pat khublei shibun eh, khublei shihajar nguh.